Ka jingnang roi jong ki bar jylla kiba la sdang ban jlei hapoh kane ka jylla kiba la sdang ruh wat ban buhai ïa ki kam bylla bapher bapher, khamtam ki kam shimet lane kum ki business, kaba la ktah shikatdei eh ïa kiba bun ki samla jong kane ka ri bad ka jaitbynriew, kiba ju pyrshang ban sdang ïa la ki kam shimet ban ïeng ha la ki jong ki kjat da kaba seng kam seng jam la jong. Hynne ka sngi, na ka liang ki nongïalam ka Khasi Student Union ki la leit ban beh krat noh ïa ki bar jylla kiba la wan ban trei ha kawei ka kam bylla kaba hap hapoh Byrnihat, Ri Bhoi District. Kane ka jingleit jong ki nongïalam ka KSU ban leit beh krat bad buh ban maham tyngeh ïa ki bar jylla kiba ju wan ban kiew shapoh kane ka jylla ban seng kam seng jam, ka la long ruh halor ka nongrim ba kitei ki bar jylla kim shym la don kino kino ki kot ki sla kiba biang, naduh ka trading license, ka labour license, ne kino kino ki kot ki sla kiba pynpaw ïa ka jingsiew khajna shapoh ka sorkar jylla. Ha kane ka jingleit ban khynra ïa kitei ki bar jylla, la lam khmat da u samla Johnny Nongrum, uba dei u Sports Secretary ka KSU North Khasi Hills District, bad u samla Prince Sylliang, General Secretary ka KSU Northern Border Area, lem bad kiwei kiwei ki dkhot. Kitei ki nongïalam ki la pynrem jur ïa ki bor jong ka district bad ki tnat treikam sorkar ki bym ju shim khia ban khynra ïa kum kine ki bar jylla kiba ju wan ban buhai ïa ki kam bylla bapher bapher, khamtam kum ki kam shimet, kaba la ktah jur ïa ki samla Khasi kiba ju trei ïa kum kine ki jait kam ban pyrshang ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Ki la dawa ruh na ki bor sorkar kiba dei ban peit, ba ki dei ban peit ngor bad ruh ban khynra ïa kum kitei ki bar jylla kiba ju wan ban seng kam seng jam khlem da don ïa kino kino ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ngi na ka seng hitei ngi sngew ba une u briew wat kawei ka kot ka sla ruh ym don, u shu wan beit kumto. Te na ka liang ngi ïa kit khlieh, long ngi sngew donkam ban wan peit ïa kata. And ka la wan, ym don ei ei, te mynta ngi shu pynbeit ïa u ba ai warning ïa u ba um dei ban wan. Kine ba na wan, ym pynbiang kot sla, ym khlem kot sla namar wat ma ngi ba nangne ruh ngi dang pynbiang ïa ka kot sla, u briew jong ngi nangne ruh uba trei u dang pynbiang kot sla. Sa ba wan nabar u dei ban pynbiang bha ïa kata. So lada ngim leh hi ma ngi kita baroh, mano ban leh, ngi hap kit khlieh ïa ka jylla lade. Namar ba bun ba shu wan buhai shnong mih kumne. Nangta kine, ine i jingjia barit barit ka sa la heh wei ka sngi ba. Nga sha sngi da la dier palat ka por ngim lah ïa shuh. Te ngi pyrshang ba ini ba sdang i step barit, i sienjam barit ban khang lad kine i bar jylla ban leh kine ki kam baroh. Na ka liang jong ngi kum ka seng KSU hi Northern Border Area, nga kum General Secretary, nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingwan jong kine ki dkhar napoh Assam kiba la wan leh ïa kane ka kam business hangne ban ïa kamai jakhlia ha ka jaka ba kin ïoh ki khynnah local jong ngi na kine ki thaiñ jong ngi nangne ki la ïoh pynban da kine ki bar jylla. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih halor kane ka bynta. Ngi kwah ban kren shai ruh hangne ka jingwan khynra jong ngi ïa kine ki bar jylla kiba la shna ïa kane ka pandal hangne. Ngi la ïoh ruh katto katne ngut na ki khynnah local jong ngi kiba la biang ïa ki kot ki sla jong ka tent house company. Hynrei haba ngi wan check pat ïa kine ki bar jylla, ngim shym la ïoh wat tang ka EPIC xerox na ka liang jong ki. Te kane ka long kaei kaei kaba ktah jur na bynta ka jingïohnong ha jong ki khynnah Khasi jong ngi napoh kane ka thaiñ jong ngi. Te kumjuh ruh sa kawei hangne ngi kwah ban kren lyngba ki social medias, lyngba ka Ri Bhoi News. Ngi ai ka jingïaroh ba ngi ïa don ryngkat lang bad u Ri Bhoi News hangne ba ngi ïoh ruh ban pynphriang ïa kane ka khubor ha man la ki dorbar shnong, khamtam ki nongïalam shnong bapher bapher kum ki seng samla jong kino kino ki shnong baroh jong kane ka thaiñ jong ngi ki dei ban husiar noh nangne shakhmat. Khamtam ruh ngi pynrem jur ïa ki nongpynïaid district ka jong ngi ba kim shym la lah ban teh lakam wat hapoh kane ka dong Byrnihat jong ngi hangne. Te ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw wat haba ïadei bad ki nongïalam jong, haba ïadei bad ki MLA, MDC ruh kumjuh ngi kwah ba kin buh ïa kata ka thong ba ngin ïada ïa ki bar jylla ba kin wan rung kyrthep shapoh kine ki thaiñ jong ngi bad ban kamai jakpoh sha kine ki thaiñ jong ngi. Katba ngi dap ruh da jingsngewsih ba ki khynnah Khasi jong ngi nangne ngim ju lah wat ban leit trei leit ktah wat tang i kam barit ruh sha ki thaiñ Assam. Te ngi kyrpad ïa ki nongpynïaid district bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam shnong bapher bapher, seng bhalang bapher bapher bad khamtam eh ïa ki MLA, MDC jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi ba kin shim khia ïa kine ki kam. Shi bynta ka long kumba ngin ai lad ym ïa ki bar jylla hynrei ïa ki khynnah paradoh parasnam jong ngi kiba lah ban trei kum ïa kine ki jait kam. तो कहाँ से है? सोनापुर। तो इधर में कैसा काम करने आया? हाँ। कागज कुछ है क्या? कागज कुछ नहीं है, हम लोग को बुलाया तब आया। क्या कागज है आपका पास? हम लोग तो वहाँ सोनापुर का है, ट्रेड लाइसेंस है। इधर में क्या labour licence, trading licence, क्या क्या सब कुछ है क्या? वो सब तो हम लोग को नहीं चलता उधर। नहीं, मेघालय में आया ना काम करने के लिए? मालूम नहीं ना हम लोग को, इसलिए आया। हाँ। मालूम होने से हम नहीं आएगा। तो मालूम चला हम नहीं आएगा। आपका नाम क्या है? दीपक। हाँ? दीपक। दीपक के? देवनाथ। दीपक देवनाथ, सोनापुर से। सोनापुर।